Kani kadi Shnong Mat Natal kawe na ki pala laispa tali Shnong Khasi ki badan po Cachar Hill District hakata ka benta ka baki ang barak Bali. Kani Shnong kadi Shnong Khasi ka bang ilaban yu iya ka jing jengam jong ka may mariang be ka jing khu ka jing suba jong kani Shnong. Hakani Shnong ki don kamba snow pau tali e ki long yeng bat baro ki dei ki Khasi khara. Kakam ka bakong san e jong kinong Shnong hakani Shnong kalong ban rap tempau o don ru ki ba rap kwai ba don ru ki ba trade ka kamri do kha kani Shnong ka pengat ba ka mai mangrang namar ka chngai na kan nong ba bat kamdan ki karkhana lani kini nu ki jing penget ka Shnong ka tha kumta ka Shnong ka tha ka ikhu ka suba kilum ki wa ka jerngam bat ka ka waru ka khu ka suba ba ban poi siya kani Shnong yana banyak lengba jong kan nong ba silshar kabajngai kumba ar kanta siteng e da ka surok kani kadi ka ju ka surok kabade ban le chaka jala Tripura Manipur bat Mizoram Shnong Mat Natal bat kispa tali Shnong Khasi kidan hakadat jong kita kilum ki mangila ban yu na kisurok ba kita kilum ki de ki Cachar rat tempau rap kwai jong ki priu ani ki pai Khasi khara ki basong haki benta jong ka Cachar Hills nani ke barak Bali. Hadian ke jingya lenti ke bapalat khatar kantai ai na du mangimi na nong ba Shnong ngilapoi hakani ka surok ka bandong artat saka Shnong Mat Natal kampat don ka surok rong ndai kalong tang ka surok khandau penban ki briu ki em apna ka jing suk ka jing san bat ka jing palai mensiam nilapoi hakani ka Shnong ka arpulai tarik mata ubnai halo ka jing khat soba jong ka balang Presbyterian Mat Natal na kamta ban lekman Khristmas lam bat ki para bangai agate ka balang boleh free Kibru ki basong ki basa akan ki Shnong ki kren bet dagak tin penar hne ki donru ki banang ya tin Khasi bat komjuru ki kren ya tin Bengali bat ka arf sau tarik bat ngila yo ya kala ban pelong ya ka jasan Khristmas bat ki para bangai haka balang Presbyterian Mat Natal Hadian baladap kajinya sang pedang na kalyang jong kabalang
na pelong pat ko majule akan ni kasnong na kasnem ya kajing ya karal ka por menmiet haka ba ke khun samla ki hep khna kilong kemi kilong pa ki ya na ka wi ka dong chak wi ka dong jungan ni kasnong mat pelong ya kajing ya karal bak le kemen Christmas. Party drivers. Wish you a Merry Christmas. We wish
Hadir pada Jingleit kerana pelompat sekejingnya sak ambil Khristmas akan bagi kun samla jongkan ke balang ke lau belum ke Jingleit singing festivalan di ke Jingleit kawai Jingleit. Nalor ke jesen khawa jing wala pelang ru ye variety program ka bale shimatna na ki khun samla jongkan ni ke balang.
Aga arp Santa Rekmat kabadi ka Christmas na pelong ka jeseng bar shisngi aga bada shementa deki pat ba rungat jong ka balang reng kadu berkiparlok kibrik lang na kajela meklaya
กินองชนองจังกันนี่ก็ชนองกะเลยทั่วบ่ว่าละดาละแกแต่เวดิกีเวปัดกิใจเป็นเรียวไรกิปายคาสิคาราหากันนี่ก็ชนองกิมยูดันสตยากันนี่ชองคักเลบัดกิเวปัดกิใจเป็นเรียวHadirin balakot ke Khristmas nak keleng kan hun jongi kelaban mino nak kan Shnong apa nang jing benut bat ka jing sengau benyau ka bakrau bat ka long ru ka Jingleit ka basak kan mau bat sibun ke jing hikai bagi di benyo nak gipai ba nong Shnong jo kan Shnong Bye. Bye ha. Bye.
Bamsan. Hey. Bye bye. Richmond ma. One bye. Yam no. Bye Chantu. Bye. Bye bye.